Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kabaning kong iya isu ba hadin bami ketua kubor ke bana kalian dapat seng menden ke sini lawan yang ni kejaka nalor bangilap begini gibriu ki syong bean yang ni kejaka klem ke jingbet jongnu ngila lapru ba kiring tu ya kalait hadin bami ketua kubor nak kalian jong keseng menem step ngiyo jingtip ba kinong tre jong ka MCL ki officer jong ka MCL ki lawan yang ni kejaka ban le ya kabodon kam nengkong hot ngisngo ban pau ya kajing ai kublei ya kajing simkia jong ki officer jong ka MCL ba marsen mi kajing wan jurip jong i menden kesingi mata kesingi kila simkam hakaba kilawan ban ot ya kalait jong kini giyeng ki ba laring tu lengba ki meter na ki wei pat ki yeng ki ba ka MCL ka airline reha ka jo ka poru ngasoban pau ya kajing sudiaw ba ki bor sarkar la kalong ka MCL na kinu ki boru ba kini ki bor sarkar ki kendet benria tat onda bangi kum kaseng ngipen i ki jing duna ki ba maki akajaka kam dei shu ka kamram ko jongi bandang ong ki bandang kentu ki bakin le yala ka jong ka kamram regas basusi kalong batat onda ki seng balang dan tat onda ki rupat ba ki pen i ka jing duna ka jong ki kini ki beriu lane ki bor sarkar ki shim lane ki kendet thia kani kadi ke ka ba nakaliang jong kaseng ngimla ban priang ngiso ban kentu ba lomba kani ki jingja ka belajar menden ba mentah ka singi ngiso ban kentu ya ka MCL nang ni syakhman ba kumnu kimla ban yo i ba de ki spa teli ki yeng ki pendon kam bakla lane ki tu ya ka boarding elektrik lomba ka jing a jong MCL hakajing tip ka jongi kini ki berium dei tang baki shu tawa lani ki shu ring lengba ki nakinu kini ki plug lani ki light ring pun ki ring hinda ki meter kajing keli ka long ba utau meter reader ubaka MCL ka pha man lau benai ben let pet lani ban shim jing ken ki belai ki le ayu ilayo ban kren bad SDO jong ka revenue badai pet ya kani ka jaka jong ka MCL ngilabu jing keli yo uba balai meter reader jong pi umla ban pet bakini ki beriu ki ring tu lani ki highlight tu syangini ki jaka dan nakaliang ngajongi ngilapan paru dak basay ban bentu ya u ba ude ban simkam wat ikini ki meter reader ru man ngimtip ba yo lesi kini ki meter reader lani ki lineman ki jong ka MCL ki don bentalang hak ban supply tu ya kalai ne ki don jing yo nong lemba kani ki jing highlight ciki spa teli ki long yeng hang ni ngisngo ban kentu ka MCL ba kadai ban conduct inquiry ya kani ki jing ja khnang ban pensitom ladalap ladlong ki long yeng ki ba itu ya kalai la kalong lineman la kalong yo meter reader ladalap bakile ki don bentalang hak ban aitu ya kalai ka MCL ka de ban simkam halor kini ki beri ki don ki tena kalian